Kani gadega Pati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. O MLA ka Bharatiya Janata Party na Pynthorumkhrah constituency uba AL-hek uba dairu menteri ke sarkar jala badai pet ya katnat ka koit kakya hinnin ga steps ngi balang khat arterik ubnai nailor ula Hiar Jurip ya ki Surok hakidong bat kilat baper hagishnong Nongmensong bat Mawpat ya uba hek lasanran lang ru dau executive engineer katnat PWD National Highway Shillong Bypass Division Shillong uba di pengrop u assistant executive engineer uba di lalu ki junior engineer ki dekhot bat bor penyai chnong jong kashnong Nongmensong bat Mawpat hagba sedang uba hek ula lej ban Jurip ya ki Surok shnong dak bayai kijat habaro saudong kashnong kadong kamon dong kadiang langkerding lumpira lumsiap bat kedai uniu MLA ula lej ban Jurip ya ki Surok ha kashnong Mawpat dak basdang na circle 3 lani ka wahe klishnong circle 1 bat kiwei kani ke jingle Jurip kalong ban lap ya ka long kaman jong kini ki Surok ki bala penrung bat ki badang temu ban penrung ban yo skim ha kini ki arteli ki snong knang bakin long ka jingmen toy ya ki nong shong snong uba hek ha ki jing kren bat ki lat pathai kubor hadin ke jing Jurip ulaya thu ba ka jing Hiar Jurip jong u kalong ban lap ya ki Surok ki badon kam hakmat ban shna bat kumjuru ha ka snong Mawpat Pengabung mentah ke development ketika continuous process. Kemudian ya negapor hi berne ke development apo ka konstruksi baga state hi berahoi. Kemudian step ngilawan mengkat ke dor bawas Nongmensong ngilapit ige jakak beron kamp ya ke bagani mensim on priority. Menle senle baro hi ke development kemudian ke basuk benne senle ya pedu kat kum jing don jang budget ke finance position jong ke state. Te hindai ngin le hi manusnen lagu benda ke jenut kam jung baiba nong snong jung ka snong Nongmensong Mawpat hi ngade budan proposal naga benda bungin le no ikitu ka 6 kilometer ikitu ngila push po ka PWD department kumjuru sa finance department mengidi benyo abi solution itu nang mela ben pentrai kam no ikitu ki proposal tu ikitu ka resurfacing ka badi 5 kilometer ikitu ru la move mengidi benyo ikitu ka solution ikitu ru ka resurfacing jung ka Mawpat rules yo pantau ke songo ke bahado ta kom ke snong na ka emri jumi o baju response ya ke jingot di na ka jing don kam jong ke snong ka ta nung kong ni Surok ko bala batai meta ila ya mene ki don pitu Surok ke bakinala ke biang so ki don ki Surok ke don kam ban pe but keren kulum ro ya ke existing road ro munta gila bon ki potholes hanrai ni smoke men pada do taro nomor ba nagaliang jong ka PWD department lingba ke initiative jong family jong ni munta also resurfacing ya ke existing road baro Mawpat but a new roads construction kabadan hadu 6 kilometer de kasnong Mawpat i kumbakalong kadang yar na kasnam ke jingdon jong kiyeng kisam la nongroy de kat badang mi kita ki long yeng ong sam ke jingdon kam ke Surok ya ka bat kikwi ki jingdon kam ki basic needs komot kadawa kadang kiru na kasnam de katari gwe ka baar kalong gwe de ko mdi hoy ha ke jing shisha ka ne ko mdi ka de ka scheme ka bala khamslam bat kumbalong mata ki nong snong ki yakini ki jaka ke badon ki existing tap jong ka pichi ni juyo ya ka ka baman na kasi henry ka ba kham kong san yakitu ki ying ha ka ba kini ki existing tap kim don namar balai ba mla shu ban paniaru namar ba kalawan pat de ka scheme ke bade baga junum scheme ka jingya jogini pat blue but ka ai ka bangi don ya kabadia tho ya fi kalong ba nakata ko umru nila don ke jingkermen mukhrah nomor ba nagaliang ke snong Mawpat kal ai jaka nakata ban snai ki atli reservia ba mata ka jingtre ko ya shakmat ba de kabadon jingkermen ko scan ba nakata ko umdi ru kalong ru kom ke jing penbena pa ba ka balong nakata ki nong snong ru ba onda habladat ban snai re ke tok bor atli
hapo jaka jong kesnong ngit skam ba ka umru ngin sala ban penbiang kat ka ba la ban le te ngisong thuru halor gi bide be ke house connection ru hadu matang yang patyo andre connection komba lai spa tam la de ban le yaki te katari halor gi bide be ka street light ka ba fikli ka street light hi kombalong hadu manta hasno Mawpat ni klam approach shunu ru namar ba hakip snam gi balalet nga ngadang khlung ru kam judon kata kabar la ban perne namar sisin labu di street light nagota maintenance sable nakaliang jong kasnam te kumba kalong hi ki por gi balalet no tangkat do kiladu badon ru gi ba sim kabu nagota ban pelep ki bakwa ban le ki kam ki bomi ha bat kem lang salang lani ki bakwa ban buri ildil de ki kwa ban le ikano no kam ka bam yadai te ding ta ka daw ke ek initiative na kaliang jo kasnong ka bamata ka bangi ngimot ban keren hapo kasnong bat ya ka bangila keren tengru ba kini ki yeng ke mahajan Surok komot la kumlum luru kiri ban bo uwei bot hapo gate jongki kenang bakan long ka jing sha Surok bat iya kata ki don ru ki bala ban kongo bat ki don ko ba nyo pratali ki yeng ki bala kongo ban le ya kata bat hai ki du ki jaka hingi I bakala don ka jing song skan te halori be de kan niru ka ai ka ba ni perkhat ngom ga extip komti na kota street light hi la dolong ka bala nin persang ban le no da ka surat la don kono no ka skim bat ai kata ni sei keren ru bod amli na ka bata ba kan long ka jing rap da ka ba ni ha ban sim jing man jor ru namar ni don kam ya ka jing tray kajing snok hilang jong kinong song snong na kabataban pene pensa ya ki jing don kam ke Mawpat ba don kam la kalong ko la kalong Surok ba la kalong kajing sha but sekoi mene Emily jongi long bai kanala kali look out jong ka snong kadai ke basisha kata tengah sim ya kane kaburu ni labo ya kajing maham na ka por sa ka por na kabata kajing penkhut ia ki jaka sajan ia ki jaka tungum bat kum juru na kabta kajing patkhut ki saudong saukun ki Surok kilti ki sengkin haduk menta ni la persang ya kaban penlong ya ka sisajan min step si kenta ba kandon kajing patkhut ya ka snong sabar na kompon na kabta banwan ra jing bat ngi jukun turu barbo ya kinong sajan de filek shakri no jakaru nga ngapoi shaki gu gi jakaru ngi kendu ya ke problem hagi jakar sajan ki bon ki gi plastic soft ki bon ki diaper ki bon ki huggies ke ba kinong sajan tingilai kentu barbo bat ngi haban khapshim de ka khamtane hiru namar kitu kilong ka jing penjabo bat ngashim ro yin khabu ban kentu ya kinong song snong hiru ba nakam ta kinong sajan la da kumlu kin hap ban simkia ban nom let ban bread ye kitu ki plastic soft lani ki shampoo ki diapers ki huggies bat kumta ter kana monora namar da kawan ka roi ka paru la da nong song snong simkia nakabata ban penne pensa ye kata kajing itana jong kacaka kawmat tam don jingmat ni kwa ya karoi kapar ni kwa ya kalti kisengkin ni kwa ya ka jingtung ka biang ni kwa ya ka bam undi ka biang te ka don kam ya ka jing itrelang jong kinong sungsnong ni don kam ban sutu wa ya ka civic sense ka kinong sungsnong ki bandon nakabata ka khot ka suba bat ka jing penne pensa ya kalti kisengkin gi tolong wa ba ya baro ki jingdon jingem kabakasnong kadon kam nakapor syakapor